nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kidiklong ki khubor bamdagasngi. Yagasngi bakar pangjungi khynnah agari nika Children's Day katnat pulit nika 6th Battalion Meghalaya Police Umran Police Training School and Meghalaya Police Academy Umran kala Rakhe katika program yagabala pelong haplau ka 6BNMLP Umran. Ia ketika program kerpang jungki khynnah laya trelang barka Meghalaya State Legal Services Authority and Faith Foundation Shillong. Barka phang preng jong ketika long 1 biang school bat jingplat embanyo jingyada. Hadu ars pa angut lawan shimbenta ki khynnah na ketika shnong umran katnat pulit personal jong ka 6 BNMLP but PTS or MPE umran ki penpai ya ka jing im ki khynnah banit school biang ban phong biang ya ki giant school. Kum ka jing ai man si man penslori ki khynnah bala I school ba ki dei ban pendep ya ka jing puli. Shushu ketika jing Rakhe kerpangi ki khynnah rit ka 6 BNMLP umran kala pelong ka jing ai jing hikai ber ki jing penberngya ya ki khynnah na ki pulin da ki jing rai ber jing tem ya ka bala yo ru ki jing ai price ya ki nongjom ya ka bala ai da ula ka dors im MPS commandant 6 BNMLP umran.